Ki drama kiba bun kiba la leh, nga kynmaw por ba u rem Bah Ardent 2018, u ong ngan ri masi noh. Mynta nga tharai, da u rem ha kane ka MP election tharai un sdang sa ka ri blang. Ani lit. Ani that. That you didn't know. Sdang ïa u Prah ïa u Ardent khamtam. Ngam da sngew than ei namar ba nga sngew biang hi ba ki khruit ïa nga, ba ki brut ïa nga, ki kynjat ïa nga na ka khawah, ki kynjat na ka lbong, ki tynruh na ka tymbuit, na ka krung. Ngam sngew ei namar nga peit ine i kyrtong jong ngi ïa mon beit jai. Phet kul beit jlang shi jlang. Oi, i kyrtong jong ngi te ïa laitluid, ym don kam pyrkhat ei. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Drama ki jong une u president. Balei u leh ïa kato ka drama shah thngan? Namar ba un ïoh donation na ka bynta kane ka election MP. What? Kata ka dei kaei kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba phin ym shah ïalam bakla ha kine ki ar sngi kiba dang don mynta. Ki drama kiba bun kiba la leh, nga kynmaw por ba u rem Bah Ardent 2018, u ong ngan ri masi noh. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? Mynta nga tharai, da u rem ha kane ka MP election tharai un sdang sa ka ri blang. What? Bro, what are you talking about, man? सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Jingkylli, ha? Da la hot ka dud ha madan phi leh FIR ïa ki nongïalam la jong. Balei phim lah ban sneng ban kraw kum uta u leader ba ïeit ïa ka jaitbynriew, shuwa ba kin kren beiñ ïa ki father ïa ki pastor? Shuwa ba phin kynthoh to da wad bniah. Shuwa ba phin kren ang ang to da wad shuwa ïa ka daw tynrai. Hynrei kane ka khynnah mynta te tip ka dei ka khynnah ba khlem shah hikai na ka kmie na u kpa ne, dei ka khynnah kaba khlem jabieng ne, dei ka khynnah kaba ïaid lyngkar pathar ne, dei ka khun ñiut khun ñier ne, ka dei ka khun ñiut maw ñiut dieng ne, ka dei ka khun aïu tip.